hadien ba ka MBOSE ka la ïoh ban pyllait sa ïa ka result jong ka eksamin SSLC bad HSSLC Arts Stream mynta ka sngi 24 tarik Jymmang 2024, ka la ïoh ban sakhi ba ka samla Ridahun Wahlang kaba shong ba sah ha ka shnong Laitdom Mawlieh, Eastern West Khasi Hills, kaba pule ha ka skul Laitdom Presbyterian Secondary School, ka la paw kyrteng ha ka thup top 20 jong ka result SSLC bad kaba la ïoh ban bat ïa ka kyrdan kaba 15 ha ryngkat ki total marks kiba long 549 marks. Ha ka jingïoh ban kren bad ka samla Ridahun Wahlang, ka la pynpaw nyngkong eh ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw bad ïa ka ïing ka sem, kumjuh ruh ïa ki nonghikai kiba la ïarap bad ai ka jingkyrshan ba kan lah ban poi sha kane ka thong. Ka la ïathuh ruh ba kum ka samla kaba wan na ka longïing kaba duk, ha ka jingban ka jingduk jingkyrduh bad ka jingkhlad noh u kpa uba bsa ïa ka ïing ka sem, ka la poi ka por ba la ai jingmut na i kmie ban sangeh noh ïa ka jingpule. Hynrei namar ka jingthrang jong ka samla Ridahun, kam shym la kut tang hangne, bad ka la thmu ban wad bylla ban bteng ïa ka jingpule, wat lada ym lah ban phah skul, bad ha kajuh ka por ka jingkyrshan ki hynmen ryngkat ka kmie, ka la lah ban bteng biang ïa ka jingpule, bad ka la lah ban leh bha haduh kane ka sngi ba ka la ïoh ban kheit ïa u soh uba thiang. Shuh shuh ka samla Ridahun ka la ïathuh ba ha ka jingpule, kam lah ban khreh kot bun kynta kumba ïoh kiwei, bad khlem ïoh ban leit tuition ruh namar ba ban ka jingduk. Ha kaba katba lait i por ba ka ïoh ban khreh kumba 2 ne 3 kynta. Ka jingkhublei te ka leit ïa ka sawai, kaba ar sha i kmie bad kaba lai ïa ki nonghikai. Bad kumjuh ruh ïa ki paralok, ki paramajan kiba ju ai sngewsih ïa nga barabor kiba nga shait ïa ki. Te nga sngewkmen mo ban ïoh kat kane ka burom ban poi ha kata ka top 20. Kaba ngi ki nonghikai, ki nonghikai jong ngi ruh ki la thrang mo, na la slem bha, ki ong ba poi tang first, second, third, kita te ju ïoh beit, ngi la ngiah ki ong kumba bam ja bad phang, la jan ngiah, ki ong kwah sa da kiwei kiwei ruh mo. Te ki ong kwah ban poi mo ha ka list mynta snem, te ki dei ma ki kiba pynshlur ba ki ong la don jingeh kano kano ruh wan ïakynduh, ngi kloi ban ïarap. Nga wan na ka ïing kaba kyrtuh mo, ba duk. Te ha kata ka lain khreh kot ruh ym da biang than. Namar ba i mei jong ngi te i ong ïa nga naduh klas 8 long pep shi pep noh mo. Nga te nga pyneh ba ngam pep re. Ong ngan leit bylla hi nga, nga shait kren kai te ong ngan leit bylla hi. Ngan ong klas 9 te ka bai situation ni ka dang kham tad mo ha ka skul. Ong nga lah beit nga ong. Nga leit bylla baroh shi tlang ruh ong. Te i ïohi ba nga satar, te i phah la phah, i ong to leit klas 9. Te klas 10 ruh i mut re ban phah, tang ba ha skul nga ïoh kumto nga ïoh highest percentage, 96.16. Te i la kylla jingmut biang ong to leit shi to leit. Te ki hynmen ruh ki ong leit beit haduh klas 10 te lane haduh klas 12. Ngi ruh ngi lah ban kyrshan. Te nga ruh nga ngeit beit ïa ki namar ki dei ma ki hi mo kiba kyrshan, nga hap ban kohnguh beit, ki long kum ki kmie ki kpa ba ar. Namar ngim don shuh i pa, i la khlad naduh u snem 2018, 2026 mynta mynta. Te ki dei ma ki kiba ju sneng ïa nga, ki ong leh kumta, leh kumta, long ba tip sngi ba kohnguh. Wat ju pyneh, wat ju pyndong, wat ju ai ni ai mei. Te nga ruh nga shait sngap ha ïa ki. Namar ki long kiba jem mynsiem te, ki para ki hynmen kiba heh ïa nga arngut. Ki dei ma ki kiba ju ai mynsiem ïa nga. Te ha ka liang khreh kot, ha ka liang kaba pule kot, ngam da kham ïoh por hi re shibun kumba ïoh kiwei, tuition ruh ngam leit namar ym don pisa, namar kyrduh te. Te nga kumto nga khreh 1 kynta, 2 kynta lane 3 kynta kita hi. Bam ja kumto 8 baje lane 9 baje, te ka kot te bat beit 9 baje. Haduh 10 baje, bun da la trei kam kumto mynsngi, da leit lyngkha, la pul la dang kumto la thung, la jrem la thait, tang 1 kynta la ïap ba ka kot, la ïoh thiah ba ka kot. Te teng teng kumto nga lah ban peit mih haduh 11 baje. Te nga peit mih haduh 11 baje, 2 baje nga khie thiah. Ngam ju lah khie step, ngam ju khreh kot step hi ruh. Namar ba bun kam te mynstep, hap ban khreh ban leit skul ki para ruh. Te 1 kynta, 2 kynta, 3 kynta. Tang kita hi kiba nga ïoh por. Ha ka lain pule haba jied ïa kine ki lai tylli ka arts ne science ne commerce, nga te nga kham, nga don mon te tang ïa ka science lane ka commerce. Tang kine ar tylli hi ba nga sngewtynnat. Te Te ïa ka arts te ngam don mon hi re naduh mynshuwa, ka arts ka arts kumba ong ki briew. Te ha ka line commerce te nga kwah ban long kum kito ki, nga kwah hi ban poi sha jrong kiba kham shalor, lada lah lada kot bor. Namar ba ngi duk te ym don hi ruh ba kyrshan. Phohsniew te phohsniew ban long kiba khraw mo kum kiwei. Bad ngan trei shitom hi ruh lada ïa ba ha ka science ruh kumjuh. Ta kumta. Ïa kata ngam pat pyrkhat namar dang shu ïoh result mynta. Namar ba nga ong ba kyrduh te ki sngewbha leit ban phohsniew mo. Shata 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 ta ka bai leit bai sep hi ruh ym don ba kyrshan ba duk. Te ngan sa pyrkhat, da la don ba ai jingmut lem i ba la heh la sam. Te lada dei ha Mairang ruh biang hi, lada dei sha Sor ruh biang hi. Shi ba biang ba biang ki skul. Nga mynsiem ïa kine ki para klas ruh, o ki para skul, khynnah skul, ba ki ruh ki dei ban ïatrei shitom. Ba kumba nga ruh don hi bun bun ba ki don. Ngi kham palat ruh dang don shuh bym ïoh lad ban leit skul lane ba don jingjynjar ha ïing ha sem ba kyrduh. Te ki ruh tharai nga ngeit beit ba ki don ka mynsiem ba ym lah, ym don ba kyrshan ba kyrduh. Sha im leit poi kumba ong ki briew mo. O kata ka kyrduh sha kan ïoh ban leit kumno mo. Ym don ba kyrshan, hap ba ïohi ba duk lei. Ki briew kin ïathuhkhana beit mo shane shatai. Ba kim dei ban sngew kumta bad kin ong ba kin don ha ka mynsiem jong ki. Kata ka jingong ba, ka jingong ka jingsngew tymmen, ka jingong ki tymmen barabor ba ki shait ong, lada don ka mon hangta ka lynti ka don. Nga ruh ba nga don ka mon kein nga sa nang ban, nga sa lah ban poi ha kane ka burom. Namar tang shi kynta, kynta, lai kynta shi sngi khreh kot phi ha kata ka thait ka jrem. Lada ym don mon ngam tharai ngam phi pan tang ban pule kot ruh. Ba ïoh thiah te mo ba thait ba jrem. Te nga ruh ïa phi nga kwah ban kyntu ba phi ruh phim don, phim dei ban buh ïa kata ka mynsiem, kata ka jingeh bym lah bym lah. Don, lada phi don ka mon ngeit beit ba phi lah ban poi, ba phi lah ban poi sha ka thong. Tang kata. Ta te man ka sngi ïa noh jingpule. Kata te ba kyrduh te phi i mei ruh ba long dukhi, dukhi te dukhi sa ta kumta hi tang ba i dei i mei jong nga te. I ong ba naduh klas 8 te i ong nga wat ju leit skul shuh ba kyrduh te phi nalor kata i pa ruh i la khlad. Te ym don shuh ba phi leit skul. Pep shu pep noh. Te nga pyneh beit nga ong ngan ym pep. Te ki hynmen ruh ki kyrshan ki ong beit, nai pep, khun khatduh, ki pynong lem, khun khatduh, dei ban leit beit. Nga te ong da long khun khatduh ruh, dam leit ban leit mo, phi ruh phi dei te ka khun khatduh, baroh khoit ki khun khatduh. Te ki ong dei beit ban leit. Te i mei jong nga i ong ba pep skul noh, te ki kyrshan. Te im lah ban pyneh marwei marwei, te i hap ban leit. Nangta nga poi la ka poi ha klas 10 ngam tip. Mo ki bun tang ki bun ha ki jingeh. Tang ba poi la ka poi. Ka bylla kat ba ïoh nga leit beit. Ong shane te nongkyndong ka ma ki rem. Ki ong shai kti nga leit shai. Da ong leit Saitjaiñ ruh nga leit. Bun ki kam mynta ruh nga, mynta ba nga poi shane nga shu leit bylla hikai skul kumto kiba ki khot ha ki nursery nga leit. Katba ïoh ei ngam pynsep ei ka por. Nga leit lada leit ki ïa ai kumto tang 150 nga leit lada leit. Namar man ka sngi khyndiat khyndiat te ki lang leit. Te nga leit lada leit. Ngam pynsep ei ka por te i mei ruh i ong leit beit mo. Katba don ba ïoh ei ka bylla te nga leit beit. Khun ba kyrduh te phi ha pyrkhat ba. Te i kong ruh i ong ba nga don hangta te i leit hikai. I leit hikai lang i ong ba sngew shna te nga ruh nga. Te ba nyngkong eh ma nga kum headmaster jong ka skul. Ngi ki nonghikai jong ka skul baroh kiba don 17 ngut ha ka skul jong ngi. Nga tau sngap. Kaba nyngkong eh ngi pynpaw ka dei ka jingkmen. Ka jingkmen, ka jingsngewtynnat ba ngi ïoh kum kane ka jingjop kaba don burom, kaba ngim pat khmih lynti ba ngin ïoh kum ka skul jong ngi. Ka skul jong ngi ka la ïaid mynta ka secondary, kan beit ka secondary level. Ka la ïaid mynta ka la dap dap ap 5 snem 2016. Ka mut ka la ïaid mynta ka la 3 snem hi. To. Te na ka jingïaid lynti jong ka, naduh mynshwa ngi khmih lynti ba ka skul kan kiew sha jrong. Te kata ka khmih lynti te ka la jia sha mynta. Phi khynnah snem mynshuwa, Ka skul jong ngi te ban ïoh second division ruh kam pat duh. Kata ka long ha ka por ba nga wan nyngkong hangne. Hooid, ki don ki kai wan shuwa ïa nga hangne. Kita ki ba long ha. Te dei te ban ïoh second division ruh shitom. Khamtam ban ïoh ki post shuwa. Te dei ngi peit ha u snem 2002. Ka skul ba kiew sha jong ngi. Ka la ïoh second division ka skul jong ngi. Ka skul jong ngi ka la ïoh second division ka skul jong ngi. Te hadien tu tang 2006, 2007 ka skul jong ngi ka la pat sha first division. Bad ngim ju buh shuh kata. Naduh ta first division ngim ju buh shuh skul jong ngi. Te namar ba ngim ju buh shuh te ngi kyrmen long ba kaba kwah mynta ka long ba lada don sa na ngi ban ïoh lem kumba ïoh ki skul top 20 te ngin jynjar kmen ka shnong, ngin jynjar kiew sha jrong, da long burom ka shnong. Ngi kim hikai ka skul ba wai. Ba la kiew lynti katto na snem kan jia kumta, namar ki don khynnah skul ba spah. Te dei U Blei u la sei mynta u snem. Sei ngi dei da hun ba la. Ba mynta u snem ba ïoh ban kheit mynta u soh ban kiew lynti. Ha kane ka kyrdan ba la pynkyndit ïa ngi ki nonghikai. Lehse pynkyndit ki nongshong shnong hangne ruh. Te ka la long ka jingkmen, kata ka dei kaba ngi pynpaw khmat jong phi, kaba ka jingkmen kaba khraw, ba ka jingmut sha U Blei, mo, kum ka skul jong ka pat. Ba history ka pynïaid ka skul, ka jingmut ka burom ka long sha U Blei baroh. Ngi pynpaw jingkmen, ngi pynpaw jingsngewmut sngewburom. Khamtam ïa ngi ri dong. Ko ra kane ka burom sha skul jong ngi. Phi ine i la wan ha jingshisha la dang bakla ma nga naduh ka stu i la wan hangne. Phi shong ka stu ruh. Ite ka jingwan sha ngi hangne kaba ngi i ite i por. I dei ma i ba wan first division bad ka skul. Ba start ka, no? Te hadien kato ma i dei ba don. I la gap ma. Khlem wan skul shuh shipor. Te i leit na shatei Jaintia, te ka shnong East Jaintia kam leit. Te i leit na shatei. Te hangto ba i don ka jingthrang ban wan biang hangne. Ma ki don ba ha ïing ne, i wan biang bad ngi ne. Teng biang bad ngi, bakla nga class 7, biang bad ngi ne skul jong ngi. Te hooid i wan ki ïing ba duk kaba eh ban kyrshan skul ïa i. Te ri ngi pat ha skul namar ngi i ïa i ba i long i ba stad. I bat bad ka dang first division. Bad naduh katei ka snem ngi la i ba lada ine in don bad ngi, in dei ma i i ban long ka burom ïa ka skul jong ngi sha ka burom. Te ngi pynshlur ïa i, mynshem snem ngi la pynshlur bha ïa i. Ong ïa to da minot, da phi ïoh por to da minot, namar ngi don jingkyrmen lyngba jong phi ba phin wan sha ka burom. Te ba kata ka jingi jong ngi, ka jingai mynsiem jong ngi, ma i ruh i ka ong ruh, nongkhynnah ba tip sngi ba ong ba burom ki nonghikai. Ba i ka duh shi taïew ba burom, i skul ba burom, ba long attentive, ba long regular ïa ka skul ruh. Ba da kata ka jinglong jong ngi ngi ïoh shah ba kito lyngba jong ngi. Phi na ka liang jong ngi, ym dei tang na ka liang jong nga, ki nonghikai. Namar ngi ba ka jingstad jong ngi long sha ka stad, no? Kata ka long da ngi leh ka test ka skul, ngi pynlong ka exam, ngi thuh ba ka jingthmu jong ngi. Te ngi la ong ïa i lada ka lad ka plie na ïing, ka bha ba phi leit ban pule kyrpang kano kano ka lain phi kwah suk. Te lehse kata phi lah ban kren bha na i ka lain ïa u ba ngi pule, lah ban kren bha na i. Te kata ka long ka jingai mynsiem jong ngi ba phin ym pynleh na ei, ngi i ka jingstad jong ngi lada phi ïehnoh ka jingpule, hapdeng ka jingduk tang bad ngi mynlut ma ngi. Mo, ka la mynlut ma ngi nonghikai. Te phi kano kano ka lad ba phi don, ba phi ïoh, bad kata ka jingthmu, thmu jong phi, da kano kano ka lain ba phi kwah ban leh, pynleh kata. I pynshlur ïa i, i ai mynsiem ïa i, kiew sha jrong, wanrah ka burom ïa lade ka seng, ïa ka skul, ba phi don ka shnong jong phi. Kata da ba ngi ai mynsiem ïa i. Te ban don haduh klas ïa ba mynta. Oh, kane naduh mynta hi te ngi don haduh klas nursery, haduh klas 10. Ba ka don ka jingthmu ba